Hello, my dear friends. I see wa teng biang ini video naman ka skweru kala kut no katu batang tang shi kharwe khar minute te wanum sngu e namar ba kawai ke jing thut namar ba khlamra microphone te nga shu le dang dang ka mobile sudah te nga so finum ya sngu e phi sngu hi ke tu ka jing kran jung tu ma ha tu ka dukan ba kane ka jing lan palat jung ki kali ki banabar wadaki try shinong ru teng gila sosne kamtam yingi kumki driver te takadaw gen nada sarkar kam perkhat berkam snotu ya ke jing ba ke jing shem jar gi kumki nong nya kali gamai we pariwe kamtam parado prasnam ba im hapdenga jing do jing duk ke jing jar mo te lingba kane galat jing wan gi ki turis ki bana bar jala banwan ha ki jaka chungo kai ki badan ha ki jala jongi jaka ki per po east kasi hill west kasi hill east gente hill nang tap de kidan ha bon cha ki jaka ki ba itanat ibe ki ba itanat sudah te takadaw ngasku aban ong hakani ke video te laradon manu ki ba ko aban wan sa sin ngan kapat biang kalong ka jaga ka baitanat te yamanta hi barang pio ban bu kali sedu sini sirong kumbang ala pani how to go ke video tambanga ha te nga syukur pat fi we ba iwe si la da fi singu tanat dia kene ka channel ki jonga bangan sa upload dia kene video te wanum ya singu e indri ngala da ba boros kata nga upload da kawai ka kerteng jong kawai ka channel te hakajing bakla ka jonga ngam tip syu namar kala adu te ngamla syu ban ayo biang ni kitu video ki bangala bu aku tu ayu te mentang ngan su haban le sna ka channel batamai te mentang upload ikini video hakane ka video ko jonga te nga sngo ban kerpa di pi we ba kamen sim jong ka chingi tiplem ka dingdon hakane ka hari kari chat beri ko jongi te ngi kerpa na pi kini ni ki shangulai ki kamai na kane ka shipu barbo benta de mangi driver khasi jongi ngi yo penyelam kai kini ki turis ki bon kini ngi kren haktin ka shai ban sungi kiru kumno bakin shim kini ki kulai khanang bagi kini ki parado ibarasnam jongi ki khun samla ki khna mo ki barang ki rang san kinyo ban kamai lingba jong kane spo arpo te kala erap ya hayang sam ya ibe pa te kowe kini kata hi te kachakaru kolom ka baitanan ka puma da kata te saya pet ikut dia kini video jonga te kublai shibun te ha ka bakut hi kalong bait ba ha ka bakut hi kalong bait ba namar ba kijaka chungo kai hangni pok jala ka jongi rum ta kila nang mi ibun kijaka ki bitanat kham tam mo ha ka ne ka ri ka ba e ka jongi hoi ha ka we ila banong bakari ka bala kurku kurpang do blai ka jongi tanat jong kilum kiwa ka kijaka ki mariang ki long ki baitiang hadu kata ta te kasong satang hangi kumno bangin nang pendon kam ya ka bangin burum ya ka ya ka jaka ka cela kala jong bat ke jing kui ke jing suba ka ban kong tam ya we ka kata te khu blai shibun ya fi ki we pi we ba video ko jonga unum sungu ye wala kalong tang ka jing sedang ru ndre kane video ko batmai ka dong tang ka jing sedang nomor ko we ka channel jonga kala asniu no te wana misngo ye nga karpa na phi baro iwe badwe ibadon hanegari ke jongi banya yarap lang markaliang te ngid ngaru kumwe ngadon kamsiam penyerap tamba henry haba ngidon kamsiam penyerap henry ngimdon bade kalat kelti kublai shibu nublai ngurku phi baro iwe badwe bapet badi video jonga kublai shibu nublai ngurku phi baro